Para baieit, khublei ïa phi iwei pa iwei ba sngap ka ktien U Blei mynta ka sngi. Ha kane ka sngi ngin sa puson bad pule lai tylli ki blei thaw ha kane ka juk jong ngi, ka juk jong ka mass media. Shuwa ngi sngap ïa kine lai tylli ki mat ki phang na ka Jingthoh Bakhuid, to ngin ïa dem ka khlieh da ka jingriewblei. Duwai ïa U Blei U Kpa ba un kyrshan lem ïa ngi. Ko Blei ko Kpa, ngi ïaroh ïa me, ngi sngewnguh ïa me. Me la thaw ïa u khun bynriew ka dur ka dar jong me hi ïa ka por kaba biang, me la phah U Jisu ha ka dur ka dar jong ngi hi. Ngi sngewnguh ba U Jisu u la wan long briew man briew hapdeng jong ngi. Da ka jingwan long briew jong U Jisu, to isynei ïa ngi, pynkhuid pynngin da ka jinglong briew man briew jong ngi, to phah ïa u Mynsiem jong ka jingshisha halor jong ngi iwei pa iwei, khnang ba ngin lah ban sngewthuh kine ki lai tylli ki blei thaw kane ka juk jong ngi. Ïa kane ka jingai baroh ngi pan da U Khrist Trai jong ngi. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko hynmen ki para, don lai tylli ki blei thaw kaba heh ha kane ka juk jong ngi, to ngin ïa pule ïa kine ki lai tylli ki blei thaw. Ba nyngkong, Roman shithi ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot naduh 21 haduh 23. Namar wat la ki la tip ïa U Blei, kim shym pyndom burom ïa u kum U Blei, ne kim shym sngewnguh satia ïa u, hynrei ki la kylla biej ha ka jingsngewstad, bad ki jingmut ruma jong ki ki la dum thlip. Ki ong hana ki stad, phew se ki biej thumblung. Ki ïapeiñ ïa ka burom jong U Blei bym ïap, bad ki dur jong u briew ban ïap, jong ki sim, ne ki mrad, ne ki bseiñ. Wat la ngi long Khristan state, kham bun ba ngi ki la long ïoh baptisma, ki la tip ïa U Blei, hynrei kim shym la pyndom ïa U Blei kum U Blei, hynrei kim shym sngewnguh ruh ïa U Blei U Kpa, hynrei ki la kylla biej ha ka jingsngewstad pyrthei, jingstad sla, ki jingmut ruma jong ki ki la dum thlip, ki hana ki long ba stad, phew se ki biej thumblung. Ko hynmen ki para, kaba nyngkong, ka spah ka phew kaba pynshoh biej ïa ngi, ka la pynmatlah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ha kane ka juk jong ngi. Kaba ar pat de, ka jingsngewbha jong ka rong ka rup, ka jingsngewbha jong ka doh. Ka mynta ngi ong jinglong mynrain ne jingsngewbha jong ka doh, shong klam kha, kha klam shong, ne ka jingsngewbha klam jingkitkhlieh, ne jingkitkhlieh klam jingsngewbha. Te kane ka dei ka juk ba pher ban mynshuwa. Ha ka Jingstad, ka kitab Jingstad Hynñiew 2 ong kumne, ha ki 10 bnai la tynniang da ka snam na u symbai jong u Rambah ba jingsngewbha poika poiman. Ha ka poika poiman U Blei u ym mut ong thaw wai ïa u shynrang ba kin dei jingsngewbha, hynrei bun sien ka la jia ïa u, ki kwah tang ka jingsngewbha jong ka doh, hynrei kim kwah jingkitkhlieh na bynta ki khun. Da ka daw ngi ong ki shong klam kha, teng teng ki shong kha klam shong lang. Kane ka jingma, kim don jingkitkhlieh ei ei, jingsngewbha ki dei ki ka thong ka mir jong ka jingim jong ki, kane ka wanrah jingjot ïa ka imlang sahlang. Kaba lai pat de, ka burom ka surong pyrthei. Ïoannis Gospel ka lynnong kaba 5, 41, ngam wad ïa ka burom briew. Bun ki mynta ba khraw ba trei ba heh ba haiñ ki kwah burom pyrthei, ba kim salia shuh ban pynkhlem ïa ka shuki ban ïoh knieh ïa kata ka burom pyrthei. Ki la teng teng ki thied ruh ïa ka burom da ka pisa pilain ruh ban ïoh kyrdan kaba heh ba haiñ. Ngi pule shaphang kane Phawar ka lynnong kaba 25, ka dkhot pat de 26 bad 28, ngi pule shaphang kane ka burom jong ka pyrthei kaba pynjot ïa ngi ki briew. Kum ka tlong umkti ne ka umpholiu bit jakhlia, u long u riew hok uba leh jem rngiew ha khmat riew runar. Em ju bha ban bam ngap than kumta leh tyngka ïa ka ktien pynroh. U briew uba ym synshar ïalade u long kum u nongba lait lan ba khlem kynroh. U briew leh ju jem rngiew, leh jem rngiew namar ba u la kylla basniew. Kum ka tlong umkti ne ka umpholiu bit jakhlia, u long riew hok riew bha uba leh jem rngiew ha khmat ki riew runar. U la pynjam rngiew, pynpor ja, pynpor jait, pynpor rati, por jait da ka ki kam ki jam 30 jait. Bad kumba bam than ïa ka umngap, kumjuh ruh leh tyngka ïa ka ktien pynroh. Mynta pynroh lashai pynrem. Da ka daw ngin ym dei ban khuslai palat shaphang ka burom pyrthei. U Jisu pat um wad burom pyrthei. Ha ka Salm 105, ka dkhot pat ba nyngkong ngi pule kumne. Salm 105. Em ha ngi ko Trai, em ha ngi ka burom. Hynrei ha ka kyrteng jong me, ha ka jingïeit bad ka jingshisha jong me. Em ha ngi ko Trai, em ha ngi ka burom ka pyrthei. Bun ki mynta ki longkmie longkpa, ki bakra batri ruh sorkar ki wad burom pyrthei, kata ka long ka jingkyllon jong ka jingim jong ki. Sa shisien lai tylli ki blei thaw, ka spah ka phew, ka jingsngewbha jong ka doh ka snam, ka bad ka burom ka pyrthei, kine lai tylli ki blei thaw jong ngi ha kane ka juk ba ki kylla long kiba bieit tymblum. To ngin duwai ïa U Blei U Kpa ba un kyrshan lem ïa ngi ba ngi pynbha ïa ka jingim jong ngi da ka bor jong ka ktien U Blei. Ko Blei ko Kpa, ngi ïaroh ïa me, ngi sngewnguh ïa me, ngi ai nam ïa me, namar me la pynshai pynsngewthuh ïa ka jingmut ba dum thliew thliew jong ngi da ka ktien kaba ïeit jong me. Isynei ïa ngi iwei pa iwei khnang ba ha kane ka juk ngi lah ban pynstad ïaleh da ka ktien kaba ïeit jong me. Me long U Trai, me long U Blei jong ngi junom la junom. Amen. Ngin sa pdiang jingkyrkhu da ka jingïasah jong ka Kmie Bneng jong ngi. Khublei Trai Kynrad, me la pynkhreh pynkrum ïa ka mat ka mynsiem jong ka Maria Theisotti ban long jaka shong ba bit u khun jong me. Katba ngi kynmaw burom ïa ka da ka jingïasah ka kmie jong ka, ai ba ngi iwei pa iwei ngi lait na kine ki lai tylli ki blei thaw jong kane ka juk, ba ngin ïoh jingim bymjukut da U Khrist Trai jong ngi. Amen. U Blei badonbor baroh un kyrkhu kyrdoh ïa phi, un ïada ïa phi na ka jingsniew baroh. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.